Hato pitip haka history jong ka balang Katolik katkum ki jingtip balayo lum hado menta tang arngot kilong kemi ki balayo ban sakhi ya ka jimpen kentang reu khot ya laki khon la jong ka banengkong ka dei ka Asunta Carlini ka kemi jong ka Maria Goretti bakhoj nakari Italy da ka jingkhia ka mensem ka kemi ka lasyong hajan ubreu ba peniap ya ka Maria ha ka por ba penbena reu khot ya ka haus nem khat khandai spa san thau Bat menta hadin hanya pesan senem ka Antonia Salzano ka kemi jong Carlo Acutis na ka jok kari na Italy ka dei ka long kemi baar ban sakhi ya ka ne ka jok ka jingker khu jong ka yeng kasem ban sakhi ya ka jing penbena reu khot ya khon la jong kat no ka jing sngo sarong bat ka jing kemen jong kini ki arngot ki long kemi bas ngorit ka donot ban yo ya kum kini ki khon ki ban long ki nuksa syaka balang salonsar bat ka perthai barok kawai Bala kerku kidai kini ki arngot ki long kemi ki bakha ya ki reu khoj basisha